Tangkatu kat ni kenta hadian ke jingwan ni kendu yu Vice Chancellor ka School ba North Eastern Hill University ka Senghnyo Trap Youth Council HYC harengkat ke jinan lang ka North Eastern Hill University Student Union ni husu kila lej bani kendu yu Menteri Ketenat Pulih Putih urakam sangma kani ke jinglej ya kendu ka dei halo ka rai jong school ba ni hu ban pentri kamno ya ka NEP Arja Arpau habaro ki college ki balai sno lang batka da kata ka baki khot ya ka hybrid mode ka bomut bakindon ki college ki ban pentri kamno ya ka NEP bat kindon pan ki bompat la ban pentri kam ya ka habakren sikilat thai kubor na kalyang president ka HYC ba robot jun kharjaren uloong kini ki jingklumar ki mi bat ka penlong pat ek sarkar jela ban numla ban tuklar kadai ba ka jela kamdon ya ka school ba jongla jong khamtam hannong ba shillong wat haba kata ka wei ka school ba ka baladon hannong ba tura nolor kata laya thuru bau menteri ulakular bandon ke jelang jengki principal jengki college paper rengkat ki officer jeng ketat Pulih Putih kebatip kum kameglia higher technical education council keba UBC kan huru udai urkhan nakaliang jeng state government kidi ban intervene ba kan hu kadi ban court meeting kamtam ya kinong hikai ba de ki principal ban have a second thought ane ban ya perkhat asin ya ne kam boleh ngi nomla ban ya hybrid mode kum le no boleh kan sakta ha ya ka ya ki ban saja no boleh kan sawanra ya kata ka jing ya pher ka bobot kata di ka bentak ba bat ka bentak ka ba kadu ka ba nak liang jo ka seng ngila kerjai ba ngila dawa da ka ba tenge mata ka singi kalong ba kini boro kijia ka state government kalong helpless lani kam la ban le ban interfere de kane ka dei na khoi ka daw bat kata ka daw kalong ka jing bom don ya ka state university la ka jong la san photli kisnem nyem padon ya ka state university ka babiak hola pli ya ka Captain William Sangma dom bakla po William Nagar harai tang kata ka pabiang tang ban functioning rule state la functioning no functioning muta la jindang ngidon daki state university ki babiang bat kini ki colleges kila ban affiliate yang ta university kani ki issue kamje pej po karnataka daki mon ka menyuon kam no beli kila biang kila penbiang la jong kani di kapor baka state government kadi ban kendit penriu ngidon ya ka CUAT problem kadi kadau balai bom don ka state university la jong ngidon ya ka NEP problem ta bom don ka state university la jong nang ni syakmat ke ba union government kan le ngimtip ya education kila ban penbor ya ki tax kila ban penbor ban pulih ya ke ba maki ki kwa ya ka ba mangi le se ekonomi habat kerti dustur ke jong te ke ban je hakum kata kapor te kan ni ke kapor baga mekhlia ka di ban wan da ka state university ka ba biang no sadong bat ngila dawa na ka state government badai ban bu ka we ka state university hane po nombak selo katu ka Captain William Sangsama kalau don hagarobil se kalau biang risa ka we po nang ba shalom kalau don kam la ka state government kan should declare no let's say ya kanu ko college siaka university status da ka ba pli ki master degree la ne kan set up baik ka ba thamai ru kata ko biang tenri ka ni ka di ka por ba ka state government kam dei shu ban penslam re ka haban wara baik saku we ka state university po no ba shalom khanang ba kini ki jingjia bat ki we ki jingjia ki ban saja kinom long shu kumne liang jong u minister ula da pong ngi ba kun sakhot ya ka tu ka higher and technical council meeting ya ka ba ke head of institution kin don la ti haba ki head of institution ko bomot ki principal na baro ki college kin wan ti ula sure ban ya keren ya kan ni kamat hakata ka meeting phik mo pitep ka state government kamla ban determine ya ki academic policy jong kami hu makani hu ka di ka autonomous institution apo ka central government ti hendrai lemba ka tapat na mo beli UVC udi member hakata council ti lada ki ya keren ya kan ni kam hakata ka council ni lesi kila ban kita ki jing penon kam kila ban ya keren buat ka state government kala ban step in ka report lesi ban yarap khamtam financially academic consultation ki amle ba kan ni financially kata ada gawe kabar nakaliang jong minister uang ba un saya keren buat ka bor jong ka diku hakabdi buat kan ni kam Shim ya ka kabu sya ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka de Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapin Tibet
ha ka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka ple man ka sngi light no ha ka sngi uble na do ka khatwei baje min step ha do an re baje jan me